ngamlong ka ba klan, ngamlong ka ba briew. Ngakwa banlong kum maka, pan ngakwa ka jingim kum ka jong ka. Ngalong ka ba duna, manu bala ban nga. Kalong ka ba panlong ka Kynthei, ngamla ban le yakani. Yaka pinget, what I bagi way kin pet po yapi. Naba pilong ka ba Kyrpang. Ka jing kordor jong pi kalong kham palat. Banyaki maulanai lani banyaki nong ikanat bat nong board a social media. Don bala banyanu jor bat pi. La pen kup ya pi da ka bor bat ka burom. La tau ya pi ha ka jing bat ban shai. Pilong ka babha bat ka bashlur. Pilong ka baklan. Pilong ka babha briew. Pila ban le shibun ki a. Pilong ka briew ka bahok. Bat pilong ka nong yakun. Kumta lieng jot pi ka briew ublay. Yakun na benta yalade. Yakun na benta ki jing ang not ba ublay ulabo happy. Yakun na benta ki jing temu bat kalaway ka jompi. Na ka benta ka lieng ka shem. Na benta ka ri. Na benta ka jat benriw. Na mar ublay ulong lang bat pi. Bat pin syarem. Na mar long balakir ku ya pi ka banget ba utray pendep. Ya ki kular ki jong ha ka jingim jompi. Hoot mapi ka kami ka balong marway ka baksar ban pendap ya la ka lieng. Mapi ka kami ka ba syong pet kon hayeng bat met bat step. Mapi ka riu Kynthei ka ba don ya ki jing trang na benta ka jingim. Mapi ka thei samla ka ba ya le ban mirlang kum kiway. Hoot pia le ban kham bhamet kham sting kham briew. Hoot pi ka ba ya kun prasya ya ka jing po ne jing diaw. Hoot pi ka ba ya kun prasya ya ka jinglong marway bat jingpad dohnud. Hoot pi ka ba ya lingba ka jing ang nut jingïaroh jingbam ya sngewbha hayeng ha shem jingduh jingbam yokam jingpang jingduh. Hoot lieng jot namar pilong ka briew jong ublay. Pilong ka kon jong us'im. Wat I ba pin shakren da kumway. Kumta ke jot mapi ka kon us'im. Kala day ka por ba pendeng yala ka pansngat. Namar ka hima ka jong ublay kalawan. La day ka por ba pin yokinti sya ka ri jing kular. Wat sya baka ding ha ka dohnud jompi kan lip no. Yai penrehem yaka. Syakri ya utray. Pilong ka bakodor shisha. Pilong ka balakir ku bat bapdiang hong jong ublay. Pilong ka balakin tiyo ka bapo. Pilong ka kli ka tedong. Kumta pidey ban yeng skem ha ki kular jong Naba, pilong ka Esther, ka Ruth, ka Mary, ka Deborah, ka Sarah, jong ka ne ka pateng. Namar, lapin yapi, na benta kum ka ne ka por. Tikin mau, wat sange banyakun. Namar, pilong ka nong job, ha utray. Sngewbha, wat klik dan subscribe, like, bat share ya baroh ki videos jongi. Shibun.